Hadu Shipholak ka price ke benengkong haringkat ke trofi certificate. Shipholak ka price ke baar haringkat ke trofi certificate. Shipholak ka balai sipat Shipholak ka basau haringkat ki trofi certificate. Kabadai ke jing ai price ke itanatam mentau snem arajar pun riu namar du benengkong hadu basau kenayo hakakerdan ke ba Shipholak marwe. Bat kumba pli ha kane ke video kane ke dekapung ka ba ensa pen khwai ha ka pratarik nai ba pra arajar pun riu na ka bantai kini ki Shipholak na du ka badengkong hadu ka basau. Bat ha ka te kesngi kan sadon lang ru haringkat kalau kidro. Bat ka jing the dokha kan sadai ha ka lai phoi tarik mentau blai pen new arajar pun riu bat ya ke video the dokha ru ngasapen EP leng ba kane ka channel bat ngin sepej ha ka lai phui tarik nagam ta ka video the dokha te menta tongane pej no ya kane kan teleskop khwai nadu ka bastang ha ka ba ka jaka ka de prin thlu wapung snong ha ka pung yung ma kerpat dekhar ka ba ha pa East Janti Hills district bat kumbangal ong yapi ba kane ka video ka ba phi i menta ka de ka pung ka ba NSI khwai ha kane ka pra tarik te mentangan puleno ya kane kan teleskop khwai nadu ka bastang ka Jacob khwai dokha bala penyaj dai Mabin Suchiang bat ka jaka ka de printhlu wapung snong ha ka pung jogi ma kerpat dekhar ka baha pa East Janti Hills district kalinti banyaj saksau bat ka bajengai tang kumbah news pak metar na surogba ka dorjong ka tiket hangne ka dai tang arajar sanspa tengka shirwing wei khwai ka tarik ka de ka pra tarik benai ba pra arajar pun riu bat kapor khwai kan dei kandai steng men step kan kut haga por lai beje janmin ka jing aya ki price ha kane ka jaka kalong ba itnat sya hadu kata na du benekong hadu basau kendang yo hadu Shipholak marwe kata harangkat ka trofi certificate kumta saungut hangne kin yo ha kedan ka ba Shipholak marwe kabadai ke jing ai price ka ba itnatam ka ba yasam lang ye kedan he ha kedan ka ba Shipholak nang ta ubasan unyo lailak uban riu silak uban niu ba pra ba khandai spau khrui khat ar khat lai khat sau khat san ru unayo hakedan ke ba silak kata kamut na du ba henriu hadu ba khat san kenayo silak marwe uba khat henriu unyo lai phojar ba khat niu unyo ar phojar ba khat pra unyo khat san hajar ki kon solution price la phia ki ar banta ha ka e bat kabi haka e gidan Shipholak ki banayo Shipholak marwe haka bi gidan hadu Shipholak ki banayo Shipholak marwe kumta ka jing aya ki price haka ne ka jaka kalong bai tnat syakat baka dor jeng bai tiket ka dai tang Shipholak sanspa tengka shirwing wei khwai bat kat kum kani ka notis bala tho hangne laong bala da duna rawon kat no kan noru hendre ka Jacob khwai ka kan jaj bai syakmat harengkat kinagi price ki bala de bantat ha kane ka notis kumta kam don jingdu jing kermen dangam tajung phi program barok bandai simta ha kane ka Jacob khwai dokha ha ka pratarik ha kane ka jaka kata ha printhlu wapung snong namar da bunane khandit ka jingpo jing kirwon ha ka te ka sngi ha ka te ka jaka hendre ka Jacob khwai dokha kan jaj bej harengkat kinagi price balde mathat ha kane ka notis nalor kidok harim ente do khat mai khat riu kuntal haka lai phuai tre kubnai bu new arajar apun riu haka por khat ar baje minsngi bat en pen khwai bro sautali kipung en ditiker lupa na do kah new trek na pra arajar pun riu haka por khandai baje min step en sya ban bu jaka de usij lane de arwieng haswa bandi tiket hising madap ki price kerwon kimnon hakshu padang thau klumar bat om sya bandi lane dikiat harut jeng kapung ka jingjingai uwe urawon na we pat kan long khat sau ensi bat en simbing theo ya bro ki jado khalai no kasel barka bat ha ka te ka sngi ba pen khwai kan sadon ru sakalo gidro ha ka ba ka price kan kong jong kalo gidro kan ai de alto keten brand new lane de ka pisa ka balai lak tengka ka price ka ba ar ka dai silak ka balai ka dai silak ka basau ka dai lai pho hajar kador jeng bai tiket logidro kadai lai spa tengka si tiket bat san spa tengka penyo artli ki tiket ya tiket logidro phla banjo tang ha kate hi kasngi na du step hadu ka por syaban pilekai ya ka logidro
Tin nak menta ke jingtip ke bak kambania pilar ban pun ha gini gini bara ki badon ha kani ka notis. Te perlok nak menta ke ni ke jikop khoi duka ke ban salong ka pratrik benai ba pra arajar pun riu ha print lu wa pung snong ha ka pung jongi makar pa dikar ngin se kendu biang ha ka lai pui trik menta benai ba new ka badai ka sngi the doka. Kublai sibun.